Ni yang sobhai pi baro hagani kasin sabatan wala rangimla abanyadon rangkat lem hagani ke yeng mani ngengej ba ubleon kerkhuy pi kat ba pi pek lang ba ke YouTube ya ka bangin pen EP tingi ko abnai kuble sabaton pi kerpang hagani kasngi bat ngengej ubleon dorangkat bat ngi ban kerkhulang yangi mentangin yo sngawe ka jing thukana mission na iwan soklang wanwar kuble sabaton pi baro ka menta kasngi ka dei ka sabaton bahnyo ka jing thukana mission jongi menta katayo kawan nakari Finland chapang UNESCO bat kiwai ubam ngej belai uyasam ya ukris UNESCO ubaladap riu pulai snem bat ubapang ulawan mi haka jaka sambam jong kabalang pikyo 7 Day Adventist kabadon shathi lamsap ngi ka Finland ulalong ubriu ubas ngai ubas mas ep bat uba phong daki janjing usitom ha uklong snam nakajing di kiat palat henrei udon yaki khmat kibajem ngamdon kam ya kabam uyathu ya ka nong penyai jong kacaka sambam karita Lisa Peltonen katba ulum ya kichur kado bat ya uruti kane kabam kadei na kabenta kiparalok jonga hato pidei ukristan keli ka Rita Lisa UNESCO upen pai yaki khmat shawai bat ujubab ngadon lakajong kanyam Karita Lisa kasngeu thu ba udai ubam ngej belai kumbalong bun kibriu ha Finland kabadon bun briu hadu san million bat kabadon tang 1,000 pras pangut ki Adventist UNESCO uwan man lakatayo ban lumbam nakabenta ki paralok ki balong ki shikurim upasi bat ka Krista upasi ulalong teng utrai jong ka company kabashna bat penbiang tunum yaki yeng kisem henrei kata ka company kalatroino ban yaisha ya ka jingstom upasi bat ka Krista kiadik kiat barabor kilakendit ya ka jing wan rabam UNESCO ha kasien banengkong na ei piyo ya ka ne kabam keli ka Krista ya lem bat nga bat pin yo i jubab UNESCO henrei kim jutre leit bat u ukseu ba UNESCO udon bat uit bha ulayap ha ka jing bom la sha ban shong tang marwai hayeng ulalet sha yeng upasi ka Krista kalakendit ban shem ba uduai shua ban bam kumnod da me ubam nget blai me duai ka keli namar kampat jushem ya ubam nget blai ba unduai kane ka jing duai UNESCO kala penlong ya ka Krista ban let jungo ya kabalang kabala penbiang bam yaki kadakhot lang ya upasi ban penslur ya lade kila yadi buai hadu bakim la yang bechu katba kiyang lain ban lum jing bam nakata ka yang mane kumta kila beteng ya ka jinglet jongki shata hadien katwa ka nepor ka Krista kala sneu tenat ban sngat ya ka jingruai Kristan bat ya ki kubar bakenja mensim balasam dakit khot balang katba kibriu kiyalum bam kalas dangru ban le jingaseng hakasngi sabaton UNESCO ula yo e ya kane bat ka jingle jongka bat ulawiat samrkhi menta ka kamram jonga kalakut uong haki kendet por ula klatno hakasnem hajar khatnyo hakaju kapor ka Krista kala sange di bat kala sya penbaptis upasi haka jingyo i ya ka jingkela jong u ula ai yala kemensim sya ujisu ula penbet ba un sya penbaptis ha usnem hajar khatra baro shijur kila shimbenta bha hakikam jong kabalang upasi ula syat jingbam hakajaka sam jingbam
ya ka jing kala jong u lala ban yo i da baro ha ka wei ka jan miet ka dur khmat jong u ka thaba da ka jing kemen ha kata ka step babun ka Krista kalasham ba ulaklat no ha ka yeng shetja jong ki hi udang san phoi snem ya ka jing le niam ontep ya u lapen long hayeng mane ba kiba hayeng balang kiladon lang ka Krista ka ba ladap sau phau snem menta ka shim benta ha ki kam balang bat namar ba kata ka jing le ontep ya upasi kalakta ya ka kemi jongka kalawan jinga seng lang bat ka Krista lakumba shipau mut kibriu kilasha pen baptis nadu balapli ya kane ka jaka sambam san snem menshua ka Rita Lisa ka aingu ya ublei na ka benta iwei pa iwei ijing pen baptis bat ka yai sngo phala ya ka jingle UNESCO ulalong ubam nget blei uba yalam yaki paralog jong u sha u Chris ka ong ula kemen shi ka dai e haba ki paralog jong u kila lek jinya seng ula yalam yaki sha ka jing im ka ba khamha kane ka dai ka jinya thu khana mission jongi mata kasngi khublai shibun Syabang ni ya khmat sya ka jing puli ka jongi ka kotlan nom sab school menta ka step ngidan menta ya ka jing ruai kerpang ka ba on ruai shapi da ifiliada es nyota Maruela shakenta pat la sha iben jing em clam jing kerman tang jing ya ban ya ben shat ngai na ki pat ba ya ka kismo chaklia kat ars nem ka pang misnam panchan ki salya te kayo snow pachisu shata ba uan jingker malam sha jinget ya ubakan lit leng babad bababon sha uji sukay tor compare jakat kabaja kayang bada jislo ching kanyo ha ching char char ya jan chung u kakta te kom ta hi kasyo ya bor ching pang misnam kalaja mar kom ta hi jisu u kalibat berta don ham ne manu manu bakta yang ang ta ching shap ting ha ching smoret ak cha chung u kapla kan ra de mangaken bakta ya mir ta da jing it ba ching snolen ba da kmat ba po samke u da ong kun ba ya ching ya chong pi kapan God hiapi leng mapad bababon sha uji sukay tor compare jakat kabaja kayang beda jislo la ching kanyo ha ching char char ya chan chung u kakta te kom ta hi kasnaw ya bor ching pang misnam kalaja don manu rimanu let see hapdeng chong pi but jing em clam jing kerman ba soy tan ukam kanti uji su ulong ujo mình hen nên bát mình ta tu đang nghe ba ya piru la ching em u
đã chinh yết ba chinh snow lamb ba đã khmat ba po san khi u da on kun ba yết chinh e trong pi cặp bên coi thi pi lên ba chinh yết ba buồn sao chỉ sa tôi ai tôi cầm phe cha cát cơ ba cha tôi em bây đã chỉ tục bên đầm red há chinh char char yêu u tục nè bật ta để con ta hi pin mát ya bồi chinh băng men xiêm kiên sa cha lên bát chinh nghe ba buồn sao chỉ sự tôi ai tôi cầm phe cho cát cơ ba cha tôi em bây đã chỉ tục bên đầm red há chinh char char yêu u tục nè bạc ta để con ta hi pin mát ya bồi chinh băng men xiêm kiên sa cha Kalau nong kajongi kabamanta kasingi kadai kalau nong kabahnyau hakaba kad subject jing ekran pedeng kajongi manta kadai ke jaj ketien kad khot bat ke jing mut jangka de shua bangini ya shakmat ngen pule ke khot kan mau ngekwa bani pandemi khle ha ke jing duai tangi ne duai try play jongi bahabneng ngikar pat ya uman sima khu jome bandon bat ngi ban hikai yang ngi bat pan persno thu yang ngi ko try ya ke ega bak tien nyome ka don ban kren to don kat bat ngi bat pandon kam yang au shakri bat try ha ka kateng jisu ngaduai amen ka dekat kan mau ya ka bangini pule menta ka si lashim no deuteronomy kala nong ka life way ka dekat ka bar pun reo ka ong to shim ya ka ni ka kitab ka hukum batobo ya ka ha ka krung ka senduk ka jutang jong utrai wo blei jong pi bahkan long hang ta ken kum ka sakhi persha yami kani kadai rekhot kan mau ha ka ba labu ka jing bu jing kan mau ha ka ba utrai ula ong yo Moses ba on bu ya kani ka jutang has ha ka krung jong ka senduk ka jutang ya kani ka hukum hakrung yang senduk ke jutang kini kamut bakadon ka ain ka balabu hakrung senduk ke jutang ndai ka ai kata ka ain ya ka balabu ngin siapet ndai shua bangin ya chkhmat ngakwa ban penitho ya pi katu ka ne ke benta ke bakongsan palat nriu hajar li ki jai ktin ya ki blakran menta ha ki billion mut ki breu jongane ka perthai ya ke Bible baru ka wiru lapan kelaktian hadun rus patli kijai ketian. Ya ke testament ke batmai pat rengkat bat katu ketni ki benta jong ke testament ke barim. Lapan kelaktian ha ki ar hajar sans patli kijai ketian. Ket kum ke jingkhen. Don kumba hadu way point san billion ngut ki breu ha ka perthai ki bom shemla don ya ka Bible barok ka we ya ka bala penkela ha ka ktin ka jongkihi kata kamot badang don shibun ba ki wi pat ki bom don Bible batki namar batang shi iwei point san billion ngut ki breu ngitip ya ki breu ha ka perthai kilong ki babun palat ya ka 100 billion ngut Kadba kakam kababun kadang don banle ngisungu ega Bible Society bakala treshitom bakala pentiknaru bahado 100 billion ngut kibriu kila ban pule ya kajing tho da kajing treshitom jong kani ka society ha ka ba on ai ya ki Bible baran pan kelaktin ya ka Bible sya ki jaitin bo pher jong ani ka perthai ublei udon la ka jong a channel ublei udon la ka jong ka kalenti kumno ba on penpoi ya ka khubor ka jong sya ka perthai bar ka we ngi ki batani ka Bible bon sin ngi lesting
ban ngile kum bom salia don apren yangi ki bangi don Bible hayeng asem ban ngibu eka hapo gisenduk lani haki almari tarhadu pakanda pum ngamtep dan em ki ba napren nyapi ki bakumta henry ngala ji babun ki breu ki wat ki para Kristan ro ki balangai ya uji Jesus kim penan kam ya ke Bible bat kim ju pule ya ke Bible kum badai ban pule henry ka shulong tang ka kot ka badon hayeng jongki henry ka bas ngosi pat abangi perkat sapang jong ki babun ki breu ki bam don ya ke Bible la ka jing im jongki ki ba trang ban yo ki ba kwa ban yo ki jing kular ya ki jing kerhu no blay ki bon teslay lang ba ka tien ka jangu kum kini ki breu ki bawat ya blay ki syam nyanjar ban yo ka Bible nrai hangi pat kalong ka basuk ngilayo ya kani ka Bible hakak ti ki jangi pia perkat hi shimet haba pidon ya ka Bible ka iba pinle ya kani ka Bible hatu pin shibu ne pin sedang no ya ka ban pule ya ka ini pe ya kani ka mat je kren ka jangi ka banengkong ka bas ngotho ya ka jing tho snotho ya ka jing tho ar Timothy lai ka khot ka ba khan reu bat khan nyau ka bu yang ngi ka jing kali nakadaw ayu bala ai yang ngi ya ka Bible kini ka khot ka ya tho yang ngi bai ka tienu blai la prasad men sem bagi nong tho baro kim de bagi tho da ka tien ka jongki kat kum ka mon ka jongki nrei ki tho da ka jing prasad men sem jong blai ne ka jing kali ka babu ne ka long nakadaw ayu la ayangi ya ka Bible ki babun ki breu kim ju perkat ba kadaw ayu ba la ayangi ya ka Bible ki ju perkat ba kalong ka Bible ba ka shudai bandon ba do Kristan henry ngin page menta kan ni ka dekat ka ongkum ni kini ya ka Bible la ai khnang hangi ki breu na ka benta ka jing mentoy ya ke ya kini ki mat ki ba kongsan ba pin page ka paneng kong ka dai ka jing hikai ban hikai yangi ya ke namar ngimtip ka baar ka jing sneng on sneng yangi balai on sneng yangi namar ngila sait la ka balai ka jing penbej hai bala kenriang kerkom ya kenriang kerkom im penbej wasau ka jing penmelian hai jing penmelian haka hok petep manga pi yang ngilakha haka pop bat ka jing long jongi hi kadon kata ka natural pull lani kata ka jing kring ka jing tan yangi ba ngin long ki break ba pop de ka jing penmelian yangi ka long haka hok ban hikai yangi ban sneng yangi ban penbej yangi ban penmelian yangi haka hok kata kalong kebadan kam bangini sengotho ya ke jingi pule ke jingi kamat ke baningkong ha ke nika sin sabatan ha bangi pule utrayo legit ban le ya ke ni ha ka ktien breu namar ublei udon la ka jong ka ktien bar ublei ula thau yang ngi breu ula buru ya ka ktien breu rahadian maka pop kalawan ka perthai kala don sipun ba ki ktien te ha ka ktien ayu ublei un a ya ka Bible hangi Rai ublay ula jit yangi. Ula jit ya ka jaj benreu ka bakerpang ba on penpau ya ka monjang lang ba ka jing tho. Da ka ba penpau ya ka jing tmu jong ba de ka jing start jong hakak tin breu. Tu ublay ula jit ya ka wei ka hima. Ula jit ya ka wei ka jaj benreu. Ban pa ya ka tin jong sya ka perthai. Kata kadai ka tin Hebrew. Kabawan haki kun Israel. So tenat ban ikren ya kani kamat. Habangi page ya kaktin Hebrew. Habangi page ya katan rai jong ka Bible. Kadai kabawan naki kun Israel. Kadai ka jing pa ublay. Ublay kerpang ya kata. But haki Israel don baro kijaj. Baro khatar teli kijaj ki khun jong Jacob te ka jing mi jong ka jaj ben reu krik ru ka walam ya ka lat ka bathmai ban sha ya ka testament ka bathmai bakan sapriang keleng ka perthek ka jing mi jong ka jaj ben reu krik
Namar balai ke testament ba thmai ngi sangat ho ba kijing tho jong ka bun ki badai hagani kaktian Greek. But hakabala keren pat ba de ki bapun ba ki briu ha Europe. Kani kaktian jong ka perthai kalapan la ikisenran bat ika balang ka banengkong ban pen priang ya ka khubor yar saudong. Ka perthai de ki jing shitraham missionary ka bakrau hadin jong ka jing yap jong Jesus Christ. Kani kaktian kadai ka bapanan kam ka testament ka bathmai ban adu ka por jong Jesus Christ bat kisenran. Baradian ka jing yap jong Jesus Christ kadon ka jing khiim ka bakrau tam haba umense makhoi ulawan ban her ban pen kubor ha kisenran ha ka sngi Pentecost. Bat dena do ka to ka sngi ba ya ga gospel ba ka testament ka bathmai la priang ba la tho la ai shigibreu ba kin priang kin sakhi o Jesu keleng saudong jong ka perthe kawan rai ka jing pen thamai ka bakrau balai kalong ka badon kam na ka banta ki khun Israel ban ko ngo ya ka tin jong ka ni ka hukum kata de ka jing keleng nile I menta baya ka Bible la tho ka tin Hebrew la ai ha ki khun Israel bat kum juru la tho ka tin Greek ha ka testament ka bathmai hoi ka don ru ka tin Aramaic ya ka batho ya ka Bible lai mentang ini pej pat ya ka jingkeli ka ong balai ba ka long ka badon kam na ka banta ki khun Israel ban ko ngu ya ka tin jong ka hukum haba pi pule Deuteronomy kala nong balai fu ar ka khot ka ba sau phan reu ba sau phnyo ka ong kum ne pin hukum halaki khun ya ka ban sumar ban le ya ki tin jong ka ni ka hukum baro kani ka jing tha ka jong blai ka ong pin hukum ya la ki khun la jong ki khun ki ti jong pi pateng la pateng kat ba pidang em ban le yu ban sumar ki tin jong ka hukum baro om dei tang khandia kani ka dei ka church la ni ka dei ka hukum ka jing pen ai bor jong blai bangi dei ban le kata na bakani kamlong ka tin bathala ya phi ong blai kamlong ka tin bathala ya phi namar kalong ka jing im jong phi dakani ka tin ru pin pen slam ya kisngi jong ki arta jong phi kata ka dei ka jing man toy balai bangi don kam ban sumar ya ki hukum Bible ka ong ba kam dei ka bathala ka banengkong ka ong ru bakalong ka jing im kumno bakalong ka jing im kata dei jing kali bang hap ban bo ka jing jubab ka dei ka ne lara phim don ya ka Bible phim itu ya Jesu bat phinom tip hiru ya Jesu ba ong ngalong ka jing im kata along basisha henry na ka daw ma pipuli ya ka Bible pi itu ya Jesu but how Jesu don ka jing im amen kalong ka basung tenat haba pi pej phai ka ni namar kalong ka jing im jong phi ka jing im kam dei ka sipon dei ka jing im ka ba pom jukon da ka ni ka tin ru pin pen slam ya gisni ki arta jong phi ka ba mut ba pin kam im slam ha ka ni ka perthai handai ka ni ka tin kam da dei ba kran shapang ka jing im ka ba tang ha ka perthai nei ka dei ka ba don ru ya ka jing kular jong ka jing im ka ba pom jukot ka jing ka lipat kalong kum no ba ka tin jong oblai ka pen slam ya gisni jongi kumno ka pen slam hang ni ka jubab kalong namar ba ka don ya ka jing betha ka ba kan jado ka ba kan jaman sim ka balong ka balong imlang salang batru ya ka jing mut jing perkhat kata ka dei ba ka pen slam hakano berkom ka pen slam ubreu ubatip ya ublai ulong ubastat namar ka jing shepti you try kalong ka jing start barha kata ka jing start ka jong utip ya ka lenti jong ublai bat ban em ublai hi ulong ba baru badap da ka jing ubadon kam yangi bangin sengot ho tang ya ka babha baru ublai khmi lenti yangi tang ya ka babha sudah na ta ka daw kapan slam yangi bangin em ka jing mut kum no ngan chu ai pi kum koi ka nuksa ka Bible ka ong bangim dei bandi kiat
ki proverb arpeu iwe kekran bahas pangata tada ubriu dikiat kebati kena kalong ba shen un sayap kloy kata de ke jing sisha henry habang nginget ya ke bible ngitip ya ke bible habang ngim di kiat ngilong ki ba khoi ki ba khia nga ya pitang ini we inuksa ya ke bangim don kamane penut por hane henry nget bagak tin yang utrai kala ban penslem ya ke arta jong pi lada pi ko ngu shisha bat but bat le ya ka mon jong kamat bar jong jing kren ka de ka tin ba ki jingmut jong ki haman ka wei pa ka wei ja tin ki don ki kentin beruspa ba ki beruspa bat ki ba shong kun shong nia ba ya ka ba ka wei ka kentin jong ka ta ka ja tin om la ban shu pen kelak tin ha ki wei pat ki ja tin tang shik tin hi nga ngai pisong tho e ka ne kabangihap banasim arlait ligi kentin ban jubab lani pensyai kata kaktian. Deha ka Bible kadon kini ki jaiktian ki bakhia jingmut hadu kata-kata. Pinapai bhana ki ningkong kis im lain reo na ki sam san punyau lai na ki samru unru punreu arpau na ki samru shispa so pulai pra badamika nyau arpau. Pini i baki negi dekot ki kren syapang kajing isen ai bat kajing sbun uble haba ngipai bha ya gani ka tin jing sbun kawan na ka tin Hebrew ka ba khot chest CHESED mod jing isen ai kalong ka wei tin beruspa e ki badan ya ka jingmut ka bakhia ha ka tasmen ka barem ka ba kit shibun ki jengmot ya ki ba ki breu gila ban pen kelak tien ande ke batai syapang kajing ik ke jong oblei kajing ik ke jing sbon ba kajing isen ai ba kajing don ya ka jutang syaki breu jong u jing kain ru pen pen reu ab sao arpun reu job ru lai arpun reu ki sam arp khandai khat wei isaya khandai reu but isaya lai fu ar kan nyau kirkhot ki kren syapang ru ya ka wei ka tien ka bangi ju penan kam ka baong shalom kani ka tien shalom ka de ka tien Hebrew shalom ka jingmut jong ka mut jing suk peace jing suk haba ubriu uya kendu yano ngila banang shalom ndrai kani ka kentin ka khamlong ka badap pura pat ha ka tin Hebrew shalom brabo laju pen klak tin kum jing suk henrai ka jingmut jong ka tin ka kham jeliu shushu khambon banya kata ka tin jing suk kamut kum ni badap pura babiang pura par babha pura ngin ong no ka khamjan sa ka tin janai shalom kadai kata kaktian kabangiyo ngitip na kaktian Hebrew bunse na penan kam yaka na kabanta kasing sabatan ha kaktian Hebrew babun kibriu kiju penan kam yakni kaktian na kabaw ki ong shabbat shalom lani sabaton basuk yapi balai ka kren kumta kalong namar bakasi sabatan kadai kasi kabadap pura kasni kabajanai bat kasni ka ba ublay udah lek kerpang da ka ba ukurku usyong sngi upen kentang ho jaka na kata kadau shalom kaktin shalom kamla ban yadai bat kiwi pat ki kentin handai ka kamjur ka jing yadai jongka bat kaktin sabaton shabbat shalom sabaton shalom lani sabaton basuk bakmen yapi namar bakajingnya selok jongi bad ublai ka aya ka jing suk ka basisha ka jing dap jing biang ka pura ha ka jing im jongi ka bangi trang ini pek pat se ko gamat ngile dap mentai kitu gimat haden ngin pek se ko pat kamat ka jing yai ban ya ka jing kren karo kombo ikiktin bad ki jing mut ka ktin bayai ban mut yai kren biang ya ka ju ka jak ktin kata kamot
Habai pi page bhai Genesis iwe arpun riu but arpun nyau but Isaiah arpun riu iwe lai ngi shem hakini gi khot ki ong bo blei u thao yano yo breu. Ya kak tien thao layai ban hakini gi khot. Ngini page cannot li tien thao ta hakini gi ar li gi khot la ban hakini ka jing kren ka jong blei. But kadon ka jing thmo. Om dei tang yak tien thao re kadon sa ka weru tien dur. Ka ong kumne ublei ula ong ru to ngin ya thao yo ubreu hakadur jongi kat bakum ka jing yasriem jongi hi. Hang to kadon ka tien thao. But kadon ru ka wek tien ka bong dur. Ka khat ka ba ar pnyo ka ong kum ta ublei ula thao yo ubreu hakadur jong uhi. Hang ni kawan biang ka tien thao dur jong uhi. Nang ta uang syu hakadur ublei keng ula thao. Hakadur ublei keng ula thao. Shenrang bat kentei ula thao yaki. Bina pej bhai gini kitien. Kalong kabayay ban sisha. Pej bhai kitien thao honi. Tang gini ki arli record ka don sautali. Ina thao yu ubreu hakadur. Nang ta ublei ula thao yu ubreu hakadur jong uhi. Baru ublei ula thao shenrang bat kentei ula thao yaki. Kalong kabas long interesting, kabas no tenat banda perkat. Balai ublei ushon ya kani ka ya kini ki kentien. Dan arli ki kentien ki balai ban hang ni hakini dekat. Hakini ki arli ki dekat. Kabaning kong ka de thao, kabar de dur. Ya ka kentien thao ka kentien Hebrew la ong ya ka bara. Bar ya kentien dur la ong tselem. Ya kini ki kentien arli labu kaktien bara bat thao lani ban thao bara bor kadon ya ublei kum umat pedeng bara kakdeu ya ublei kum umat pedeng kum upedeng kata kalong badai tang ublei ubadon ya kabor ban thao ya ki e klem dadon kam dadon lupa kitiar ni gitar Uthao na ka jing bom don upen mi baru thao ya ubreu ru habangi pei bhai ka ni ngin sham mo ubleu thao ubreu na upumpum ini ya chua ya ka ni ko pa kaktien selam kaktien dur pat ka de kaktien selam Kaneru barabor kadon ya ublei kum umat pedeng, kum pedeng. Kata kalong badai tang ublei badon ya kabor ban design, lani ban penuan dur. Da kabajanai, kadur kabajanai. Kabamut kadur jong uhi kalong kabajanai namar ba ublei hi ulong ubajanai. Tinggi ihni kejing tau kajong ublei ya ubriu utau hakadur ublei kabamut ba ubriu ulong ubajanai. Kum ublei. Hakapor ubriu klempop ulong kumta. Ndai hadin makapop kelakta ubriu kalaper bak labak ya kabang ngamla ban nginamla ban ya keren hang ni. Tingi i hakajing itu pau ba kajing sya khot kajong isayaru. Yo serap kawai pa kaktien ngi meneng ngedang ye pule ya kaktien tau ba kaktien dur ngila dabi i. Ban mentapat sakawi kaktien ka ba ublei upu ha ka testament ka barem ka keren syapang jong ublei hi ka batai u ba ulong ubakhoi bar kani hau isaya nriu ka lanong rakhat balai ka keren ba ka yaiban ya ni ka khot kong bakhoi utrai kipai kani ka dei ka jing yaiban ka ba mut ba kadon ka jing long ka ba kerpang hakini kiktien ki balai yaiban hakaktien tau, hakaktien dur, hakaktien bakhoi, kadon ke jingkhia, namar balai baka pedeng, kasanta lani kataka bersem, ka fokus jong ini kiktien, ka teu bai chau blei bakrau. Kata kadai ke ba ngihabanya sengotu ang ni. Ka jing shon kiktien kalong ka jing khoi jong blei bakrau, bat bapla uba ka jing don jong u ka pendap ya ka temple. Ya ka bangi pulih Isaya. Ngiru iya kene ka jing khoi nang ba ka tien ka jong Isaya ka ba uyeng hakmat ka jing don jong ba khle tamme
Isaya ketu ke por ba uyo ya kini kejeng itu pau. Uang kordit yang namar ngalayap. Kordit yang namar ngalayap. Balai kalau ngomta. Marwat Isaya ubalong uta unong itu lupa. Haba uyu iya ke buram ke jong ublay. Usyam milade ba umlong ay ruem. Don dor ay ruem. Bit dor ay ruem. Kata kamut ba Isaya. Ubu dagaktin. Bom nang syu ban batay ya gijing bom bidor jang uong penban nagtin ngalayap kemut ngomdone kani gadai gajing sisa kabahababan ktin hakini ktin kibalayay ban kemut ba ublay ha ka Bible ktin kibalayay ban kidon ya kijingmot kibakhya ha Daniel renong balay pat ngidon saya kay jingay ban ktin sa kaway pat ktin kaba compare hani kata ktin kadai dur blay kaba Daniel Ukraine ubu jingkan mau haka kitab Daniel kalau nang balai kaba dei syapang ka jing posniu ka jong Nebukadnezar bat Nebukadnezar din posniu ulaklet on 8 pau ya udo Daniel usdang ban perkat ban pusan par kwa baka hima jong kan du no tu kwa ban penkelano ya ka hukum blay ya ka degree jong blay kwa ban kelano dah kaba utau ya katu kudur blay pin pait bhanu Daniel nong balai kada khot kaba nengkong kaba ar kaba lai kaba san kaba nyau khat ar khat sau khat san khat pra pini iba kini kita khot ki ekran syapang kadur blay kadur blay jono jong kadur blay kaba ula tau bagi briukin manino utau dak dekat siar sudah nama balai bahaka jing posni kaba jisha Nebukadnezar baga durblay kam day tangga ksir sudah. Andai ka durblay ka belong tang ksir sudah ka day tangga kli. Kaba kini ki weipat kidon na ki weipat ki jait nar. Tu Nebukadnezar songobhana marba ukwa ba unlong ma na dong sadong ubalong ru ksir na du kli adu kchat. Tu thaw ka ni ka durblay ban pan bori ki breu bakin yamane. Kajing shon ktien hang ne kalong syapang ubreu ba wat ban penlong blay yalade. Nebukadnezar ukwa ban pelong blay iya lade mar khong pong ya ublay ubasisya ubalong tang mau batang ya uhi marway badai ban mane Nebukadnezar le ekani pat ekani kaktin dur blay lashon labun sen biang balai kadon ka jingkta ka bajur ka ba Nebukadnezar ukwa baki briukin mane ka dur blay jangu hakajo ka por ka balong kum ka dak parsi ka baki breu kini ki por ka menta ki kwa ban thau ya ki dur blay ki jongki ki dur blay ki bahar kom to ini pait pat saya ka we ka mat jing ekran kata kalong ki dekhot bat ki jingmot jongki ki dekhot bat ki jingmot jongki ya nu jor Genesis iwer pnyau Genesis arnyau ka ong kumne kumno ngila ban sengotho na kini dekhot ki baya per ya ka jing batai sapangaktin Adam bat kamut hakaktin Hebrew ubreu Adam mut ubreu ya kebangan sa keren biang itu ke bamene kendiat Adam mut pom ngini i menta kumno ke Bible ke keren mentangi i la batai ubreu tang hapo jong ngani ke jing mut senrang bat kenthe kani kamut ba kaktin Adam ka bahakaktin Hebrew ngide besengotho bahkan ni khot kum kajing kedeu kulum yu breu bo ulai ubenreo adama ubenreo kaktin Hebrew hendoi ngipek pat ya khot ka baar ko ka lenong ka baar Genesis ar dekat banyau ka keren pat hang ni yu Adam ba ulong upumpum Adam kaju kaktin Adam lapanan kamkum kajing kedeu ya kajing thau ya Adam na upumpum kamut Adam umlong ai uan na ka domet uan na pumpum kata kaktin kabawan hakaktin Hebrew Adama haktin Hebrew kadai Adama ngi ya kajing ya per preng jong kini kajing batas pang Adam kum ubenreu Genesis iwe arfnyau bat ya Adam kum ubreu Genesis arnyau bari Adam kumubreu ubahaden pat bala pentikna ya kani da kajing nyau ya kajing hir pateng jong ya ka bangin shem no Genesis san glanong khabai we san haba kren syapang jong kajing hir pateng
jong wadam belanyau pateng hang to ngini iru chronicle iwe nangkong chronicle iwe but Lukas lai pupra tingi iya kini kiktian ya ki jingmut jong ini gidkhat ngin peit nangkong koren iwe arpel ka ong hane hangno bastat hangno nong tho kini di jingkali hangno ubas kunya sajnia jong kani ka perthe kata di jingkali hato ublei syam lapan bit ya kijing start jong kani ka perthe kumno pi perkhat ma pi pat Siapang jong kani ka jingya day but ka evolution theory siapang kani kan ha ka jingya day but evolution theory ublei ong hangno bastat ubreu pat ong ulastat ubreu la her suñ reu ubleu ong ubabe habangi pen ubreu la lech kiduriao ubleu ong ubabe ni pen ubreu ula la shibon ki kamta bapla ula la ban shna yaki technology ki sharkhai tama ka parthai handai hang ni pat ublei pat khenya kata kum ka jing start ya ubreu kamot ba ublei ka jing start jangu kadang long kham ajrong kham krau ban ya ka jong ubreu na kata kadau ka e ka bangia kran hane ka long ki khot bat ki jing mot jongki ba haba kran ublei shapang ka jing start ublei ka ba mot ba ubreu dan ye habangi page manta ya Isaya ba ong wat ulong unoy tholo pa handre ong pan ban ngalayap ka ba mot ba long ai ka pan pau ba ublei ulong ba krau ba ubreu long ai Ndai ka jinglong ai ka jong ubreu ka dai tat ondang ngidon ya ublei hangi namar ma ulong baro habaro habang ngidon ya ngiru ngilong hakata ka jinglong ka jong kamat banyak keren pat menta ka dai ka khaddo ka dai syapang ki kitab jong ka Bible ki bat ki khubor jong ni ki kitab ngi ibha ka Bible ki don shibun ki kitab habang i pej ki kitab jong ka Bible ha ka testament ha ka Bible hi baro ka wei ki don nriu pun riu li kitab Life kundait lagi don hak testament ke barem, but arpunyot lagi don hak testament ke bathamai. Ho ya ke testament bathamai ngisem makat saut li na ki shiti ki degi belathor da upor. But ngisem ru hak testament ke barem, badon shibun ki wei pat ki kitab. Ki bangi sedang na Genesis ter. Kini ki kitab Kajing kali kalong balai la ayaki hangi. Kajubab kalong baki donye ka khubor ki baper. Ki donye ki jingmut ki baper. Ki donye ki jinghikai ki baper ban ay hangi ki breu. Don buon ki breu ki ong em ka tasmen barem te ngim don kam ka. Namar ba kadai ka barim. Handai khendiat ngakwa ban shubu e kajing kali api. Lada pikran kom ta, lada ngi kran hakata karukom. Kamut ngi dei ki beri ki babakla e. Nama lada ngi shim tang kata semen ke batmai. Ngin berat ya kabarim. Ngi long ki beri ki batang shiteng, bat ngim la ban tip ya ka jingmut basisha. Handai ka basisha pat kalong bu Kristan hi berkhoj la ban berat kata semen barem. Wala da ushim kata semen batmai hendro stunat ban pulih nau Isaya. Kisngo tanat bhaban pulih na ke kitab Psalm. Kisngo tanat bhaban yatho ek story syapang u Daniel Hakrem kising. Kom ta ter. Larangi ong bangim dan kami kata semen barem kata kamut ngihap ban bread no eki. Hendrai habangi ong pat ika Bible barok kawai ngi kum ki Adventist ngi ngej ba Bible barok kawai. Bro hendrep lagi kitab. Kilong ki kitab ki badon kam ki bawon ra bat penuan dur ya ke jinglong badapura jong ka ketinu blai ha ka bayangi on penem. Amen. Kini kitab kidon ki khubor, kidon ki jinget holopa, kidon ki history, kidon ki jai pateng. Hoi ngam tip na me ni tin jai pateng. Ndai ka jai pateng ha ka tin kamut ka jing nyau ya ka pateng bre. Ha ka jai pateng. Kidon ru ki jing ruai kum ki Psalms kini kita. Kidon ru ki jing pla, but bun ru ki shiti. Ki bla thos ki balang. Tika ni ke Bible, kini ki kitab yang ke Bible, kidon ni ke khubor ke badan kam ba na ke benta jong iwe. Genesis kat san iwe du san. Genesis ru arfuar kat nyau kat pra. Ka bu yang ni ke jingkali ka ke jing mentoi hangi. Bo Moses utho ya ke kitab Genesis. Hatu kitab Genesis kalong ke bom don kam sho
Lada o Kristen gini gipor un bread no ya kitab Genesis. Ngingin long kita ki Kristen philosopher. O philosopher bonsen judon answer lani judon jubab. Uba shulong confused man lani ubre uba kolmar. Balai ba kitab Genesis kalong badan kame namar kadon ye kanong rim bat katenrai jong ka jinget. Ba kadon ru katenrai om tang ye ka jinget bakan zaman sim rai kadon ye katenrai jong ka jing tip ya kata ka physical origin ka jong ubre. Nang no ubre uwan. Mdai kamta. Namar ba ye ka jing penlong kem tho aki bat ki kitab. La tho tang lada nyau bha ha ka kitab Genesis kalonong ka banengkong. Bah ka singi ka banengkong ubleu thau ya kani ubleu thai kani. Ha singi ban reu ubleu thau ubreu thau kamrat. Phini I hang to ba maneng la dap ya pule bu ubleu thau ubreu ha ka dur jong uhi. Na ta ka daw ka jubab kanwan hang ni lang ba kani ka kitab Genesis lada nginang hi ban shania ban nget. Ngin sanang ban jubab ya ka jingkeli ba ka jing ka babu da ka evolution theory. Ka ba ong ba ubru wan hiu long hi no shri no tngau wan na kita ki jing ngam la ban batai pelat. Henry ka bas no tenat kalong ka khubor ba ngam la ban nganam penrem yano hang ni khmat jong pi ya ka evolution ne ya ka ai ka. Henry ka khubor ba hatam ya ka ba ngang asam. Ba ka Bible ka ong ngim de ki shri ka tngau. Re ublay ong la thau yang I kerpang haka dur jong ublay. Kabamut ngidon ya ka dur jong ublay. Kacing kalimat mentah kadai ka ka dur jong ublay. Ka dur jong ublay tapi pej bhang ne. Pej bha yang ngai ka dur. Pi berkhat ba ngadon ya ka dur ublay. Handai ka basnosi kalong hadian mu ubriu ula pop. Ka dur jong ublay haka physical lani haka met. Kala yap no. Kala do no. Namar bakata ka buram ublay ikam don syu hangi. Henry kadang don ka dur ublay hangi ngan syu ai stat api. Ka bor ban puson kadai ka dur ublay. Ka baar ka bor ban perkat ban lek jingmot kadai ka dur ublay. Ka balai ka bor ha ka ba ubriu u I kadai ka dur ublay. Ka jing I. Bar ka bor ba ubriu un manne blay kataru kadai ka dur jong ublay. Amen. Henry belum kam kran show ya ka dur ka ba ngikhot ya ka physical namar balai don ki ba matla don ki ba kelut don ki ba teko don ki ba la ki ba yap shiliang tingim la ban penyadai ya ka dur ublay bat ngi mentah ha ka met namar ngi la penjot da ka pop ka kitab Genesis kadai ka nong rim jong ka history ka balabu nying kan mau ya ki kam ki ba khrau jong ublay na du ka por jong ka jing panlong hadu ka por jong ki patemen. Daka kitab Genesis layat ho yang I om tang sapang ketenrai jongi kibreu hendra sapang ke jing temu na ka benta ka jing penem lani ka lenti bakum no ubleu suspa ya ubenreu ka jing keli bangan subu api menta syo bangan syong kum no pinnang ban I ban le kemen ha ka Bible kum ka tinu blai bar ba pin ngej bahaka pinyo ka jing em bopom cukut lem da pi pendon kamya ka ban puli ban puson, ban ngej, ban shania, ban sno orden, haka jingkular jongka. Bada kaba ithu ru ya uta uba pipi ngej. Kani kalong kabadan kam ka jengkali, kaba ngidei ban tep, bah pidon ya ka Bible, tu pendon kam hok ya ka, namar hangta pin shem ya utrai. Bar kabaar, ka jengkali ka bakhado. Hatu ngi hikai ni em ya ki khun ki kti jong ngi hayang asam. Na ka Bible, ya ki jing shisha ki ba kentang ki jong ublay. Barhato ngiju IT ru irade ban penlut por haka bangi pule ke Bible. Lada pim pule de kumno pin hikai ke khon. Lada pim tip ya ke Bible kumno pin hikai ke khon. Lada ngim tip hiru ngim sngo tho ya ke ai. Na ta ka daw kan penlong ya pi pin du no ya ke jing sngo tenat ban pule Bible. Pidon kam ya ki nong batai ru. De ko ki lok ki jor ki para bangai. Kadai ka por yang ngi bangin ya sang. Daka bangin ya jan sublay ban penut por haka Bible. Bangin sumar ye ki hukum ki ba ublay ulabu yangi pateng la pateng. Ki hukum jong ka jing hikai bangin nang ban hikai ye ki khon bahinang hikai yelade. Kanang ba na o Jisu nuan ngin tip lupa pat ngin sa ong try
de mami ubang ala ap kmi laslam tu bleun ker khu yapi ha ni ke jing puli jangi ke bamenta kasni